Para bangeit, uwei na ki pastor ha ri Russia. Kine ki kpa tymmen jong ngi, nga tharai ba ha ka por kaba mynshuwa ka ju don kawei ka magazine kaba ym don shuh mynta balei ka jah. Bad kata ka dei ki ruhnar jong ka building kaba mih na ka ri Russia. La ïathuh khana, nga la pule ba ka sah duh ha ka jingmut jong nga kat haduh kine ki sngi. Nga la pule shaphang uwei u pastor uba pawnam. Uta u pastor uba pawnam, uba la shah set patok 24 snem namar ba u long pastor. 24 snem la set patok ha kawei ka patok kaba rit tam ha ka pyrthei haduh mynta. Ym pat don ka patok haduh mynta kaba kham rit ban ïa kata ka patok kaba la set ïa u pastor. Kata ka patok kaba la set ïa u pastor, mynhyndai ha kata ka por, ka jingheh jong ka patok ka long 3 phut. Ïa sngewthuh ka long 3 phut. Sa ïa tong, katne katne long 3 phut ne. 3 phut ka jingïar jong kata ka patok. 3 phut sawdong. Bad ka jingjrong jong kata ka patok, naduh nangne na madan haduh ha khnum ka long 3 phut. Kata la set ïa uta u pastor, u Richard Newbridge. Ym pat don ka patok kaba rit ha ka pyrthei ba khlem kata. Bun ba ïa shong patok mynta, ka patok kaba heh. Kaba heh, kaba heh ka jing mynta. Uta u shong ha ka patok kaba 3 phut ka jingïar, 3 phut ka pynkiang, bad 3 phut ka jingjrong. 24 snem u pynlut mynta. Ngi ruh ym nang kti. Phi nang kti. Tang katne katne ruh jan 5 phut shiteng. Ngi leit sah ha ka patok kaba 3 phut. Shu kumne phi baroh shi 24 snem. Ka dor ka kti ka kti. Kat kata ka jingpynshitom u rwai ka jingleit. U jaw ki ummat kiba kmen ba nga la ïoh ban leh ïa kaei kaba U Trai u la phah bad shaniah ïa nga ha kane ka pyrthei. La lyngngoh sa kiba ap patok ruh. Uwei na pdeng ki radbah jong kata ka patok u la leit ban kren hangta ha patok. Kumno kat kane ka jingpynshitom me dang pynpaw ïa ka jingkmen? Katne me la pynshitom ïa. 24 snem me sah ha kane ka ïing byndi kaba kat kane. Hynrei me dang rwai ïaroh ïa U Blei jong me. Wan ym don ba ïohi ïa ka jingkmen jong ka dohnud. Kim lah ban leh ei ei, kim lah ban pynlong pat ïa la u jong U Trai. Haba kim lah shuh ïa u ban pynbor da ka spah, da ka phew, da kiei kiei baroh. La tyrwa lut ïa u. Ka sorkar komunis ha kato ka por ka la tyrwa lut kat kaei ba uto u pastor u kwah. Tang ba un len noh ïa ka jingngeit bad ïa U Trai jong u. Len ïa U Trai jong me, ong me kwah katno. Ani ba ka tyrwa kine kine sngi kine lah ban shah katno tip tu. Un wan hi. Oh, da ka kali rymdor kyntai ki wan kylli ïa nga. Katno me kwah? Ong. Ani. La jynjar. Uto u pastor u ong ngam kwah ei ei. Tang ban shakri ïa U Trai ka la biang ha ka jingim jong nga. Haba khadduh ki la sei na patok, ki la rah sha rud nong, ki la tar ïa ka spah u. Da ka kari pud, pud ba bieit ki. Da pud ki doktor la kham sngap, pud ba bieit ki. Da ka kari u doh, kaba ot doh u doh, da kato ka khlieh la ka khlieh lane. Haba la dep khlieh, ka snam ka la lyngkir, ki la ot ïa uto shiliang, ki la ai ha u ksew. Phi ju pyrkhat ïa kita. Uto shiliang la ot, ai shatai na u ksew, tai ka ksew ka la ïatai shatai ka ïaknieh tor. Phi la ïohi ba ma dei ban ïap kordit ha katu ka jaka. Hynrei da ka bor ka jong U Blei u khyndiat briew wat hapdeng kaba kum kata ka jingïa ïa ka jingim. U la pan, um lah shuh ban pan shaduh shadien, hynrei u lah ban pan tang ha khlieh jong ka compound jong ka kper. Ka lok ka la ïohi ïa la u jong u lok, khlem bna khubor ei ei, la ïohi ïa la u jong u lok ba u thiah hangta nangta hapdeng ka snam. Kumno ka lok kane? Phi ju pyrkhat phi ko ki kmie. Kumno ka lok ba ïeit kan leh? Une u kpa, ka kpoh kaba la shah tar. Kumno kan leh? Ki bor jong ka pyrthei, ki bor kiba synshar, lada phi leit rah lei lei sha hospital, kin nang tar heh shuh shuh. Ym don lang na ka bynta jong ki. Ha kaba khatduh ka kmie ka la leit shim ïa katu ka wait bnoh na ïing, bad ynda haba ka la leit shim ïa ka wait bnoh, ka la mareh sha trai kper. Phin kylli, ka leh aïu sha trai kper? Ka leit khoh trei na ka siej kaba don sha trai kper. Bad haba ka leit khoh trei da ka siej, ka la suk ïa ka kpoh jong u lok jong ka. Da ka jingïalam ka jong U Blei, da ka jingngeit kaba skhem jong kata ka nongïing, U Blei u la ai ïa ka jingkoit pat ïa une u shakri uba u ïeit eh ban shadeh ïa ki kam ha ka pyrthei. U la shait, u la khlaiñ, hynrei tang kawei ka long. Namar ba u tor jong u shiliang um don shuh, um lah shuh ban kren palat ïa ka 5 minit. Um lah shuh ban kren palat ïa ka 5 minit. Ki briew ki kwah ba un wan ïathuhkhana, hynrei tang 5 minit ka la kut ka jingkren. Um lah shuh te. Tang ba U Blei u ai ka bor kaba phylla 5 minit, lada un kren une u shakri jong U Blei, u la pynkhynñiuh ïa ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit baroh, kine ki briew kiba pynsah kyrteng ïa ngi, ki im da ka jingngeit. Para bangeit ba ïeit, im da ka jingngeit, ïaid da ka jingngeit ïa une u mawmer uba thymmai. Naduh ki khun ba ïeit kiba dang bun ka sngi u bnai, ïaid da ka jingngeit. La phi don ha kano kano ka jaka jong ki jingpule ki jong phi, jong ki kam ki jong phi, ïaid da ka jingngeit. Ka jingngeit ka dei ka jingai kaba kyrpang tam kaba U Trai u la ai ïa ka jingim jong nga bad ïa ka jingim jong phi. Ki khun hep kiba dang khih, phi ki khun hep kiba dang khih shaphrang, kiba dang don ha ka snem kaba naduh 5 snem, 6 snem haduh 12 snem, 13 snem, 14 snem, 15 snem. Uwei u khynnah ha ri China, ym pat da slem, u ïalap ïa ka gospel. Haba u ïalap ïa ka gospel, ki la kem ïa u. U khynnah uba rit te. Ei khynnah, wat ju ïalap shuh mo ïa mo. Wat ju ïalap shuh ïa Jisu mo. Nga ong em. Em. Wat ju ïalap. Da mem ïalap, da mem kular, mem ïalap shuh, ngan ai ïa me kane. Wanrah da ka pisa shi pin. Pisa ka shi. Da ai ïa ki ïa tren tren. Ong, ong, ito ym pat long. Ong tu khynnah de. Dang khynnah ito ym pat long tu. Sei biang uta u nongsynshar. U ong ito ym pat long. Sei biang 10, u ong ito ym pat long. Sei biang 100, u ong ito ym pat long. Ha kaba khatduh, shi byrni ym pat long. Ong uta u nongsynshar, me kwah ïa kaei? Me kwah ïa kaei? Katne nga la ai ka pisa ïa me, me ong kam pat long. Ba men len ïa U Trai jong U ong em wat long. Te ma kwah katno ong ïa nga ïa me. Ong u khynnah, ai ïa ka spah ba ngan thied ïa u dohnud uba thymmai. Ai ïa ka spah kaba biang ba nga ngan thied ïa u dohnud uba thymmai ba ngan buh ha ka kpoh jong nga. Namar ba une u dohnud uba rim nga la aiti lut ha U Trai Jisu. Lada phi ong ïa nga, len noh ïa U Trai, ngan thied da u dohnud uba thymmai. Para bangeit, ki khun ha ki barit, kata ka dei ka jingim. Ïa ka jingngeit ha kane ka pyrthei, ym da ka jingïohi jong ki khmat ki jong ngi. 25 tylli ki snem kan kut noh ha ka balang jong phi. Kylli ïa lade, shano ba ngi dei ban jam? Da kaei ba ngi dei ban jam? Kaei kaba phi dei ban leh? Tang kawei shi kyntien kaba phin kynnoh ïa ka jingrwai ka long, jingbha ba ngin ïoh ai katba ki sngi ki nang ïai. U Blei u kyrkhu na ka bynta ka burom jong ngi.